Kawei khynnah samla kaba kyrteng ka Tessa. Ka dei khynnah kaba dang pule first year ha kawei ka college. Ka kmie ka jong ka kaba kyrteng ka Carol ka la pynsah hostel ïa ka Tessa ha kawei ka hostel. Ha ka sngi ba ka Tessa ka la nai sah noh sha kata ka hostel, u samla jong ka ba kyrteng u Noah bad ka kmie ka jong ka ki la leit ban wan ïa ka sha kata ka hostel. Ynda ki la poi ha kata ka hostel, ka Tessa ka la sah ha kawei ka kamra ryngkat bad kawei ka para klas ka jong ka kaba kyrteng ka Step. Haba ki ïakynduh hangta ki la ïathuh iwei ïa iwei. Ka Step ka la ïathuh ruh ïa ka Tessa ïa ka paralok jong ka kaba kyrteng ka Trisan. Ka Carol haba ka peit ïa ka Step ka i khynnah dakait ïa ka. Ka la leit sha office ban pan kamra noh ïa ka Tessa da kawei pat ka kamra ba kan sah marwei. Ka Tessa ka la khang ïa ka kmie ka jong ka. Ka la ong ïa ka Tessa ba kam kwah ba kan shah pynthut ha kino kino ki briew. Ka Tessa ka la ong ïa ka kmie ka jong ka, mei, shaniah ïa nga ba ngam don jingthut. Kumta ka kmie ka jong ka ka la sngewbha noh ban pan ïa kata ka kamra. Hashwa ba ka kmie ka jong ka kan leit noh, ka la ong ïa ka Tessa, haba ym don shuh ma phi ha ïing, ka ïing ka jong ngi kan sa kynjah. Ka Tessa ka la ong ïa ka kmie ka jong ka, nga tip ïa kata mei, ngan sa kynmaw ïa phi. Ka la kdup ïa ka kmie ka jong ka bad ka la doh ïa u ba ïeit jong ka hashwa ba kin ïaleit. Ynda ka Tessa ka la wan sha hostel, ka Step ka la ong ïa ka, imat, ka kmie ka jong phi ka tharai ïa nga ka dei kaba sniew. Ka la ong ïa ka, em, kam dei kumta. Ka la ai ka Tessa ïa u smuh ba kan dih, hynrei ka Tessa kam treh. Ha ka por miet ka la text message sha u samla jong ka, ka la wish good night ïa u. Ha ka sngi ba bud ka la leit sha college. Ha kata college ka la ïakynduh bad uwei para klas jong ka uba kyrteng u Landon. Hangta ki la kren bad ki la ïathuh ïa ka subject major ka jong ki. Hadien ba ka Tessa ka la wan na college ka la sum. Ynda ka la dep ka la mut ban kylliang ïa ki jaiñ ka jong ka. Ha ka jingthiah jong ka Step ka la ïohi ïa u Hardin. Hangta ka la ong ïa u, imat, phi la bakla jingthiah. U la ong ïa ka ba u khlem bakla. Hangta ka kyrpad ïa u ba un leit noh sha hall ba kan ïoh ban phong ïa ki jaiñ ka jong ka. U la ong ïa ka, sa phong noh, ngan ym peit ïa phi. Ha kata ka por la wan ka Step. Ka Tessa ka la ong ïa ka Step ba kan phah noh ïa u samla jong ka ba un leit ba kan ïoh ban phong ïa ki jaiñ ka jong ka. Ka Step ka la ong ïa ka, u Hardin ym dei u samla jong ka, u dei tang u paralok jong ka. Te hangta ki la khot ïa ka ba kin ïa leit party noh lashai. Hashwa ba u Hardin un leit u la ai ïa ka Tessa ïa kawei ka kot love story. U la ong ïa ka ba u la dep ban pule ïa kata ka kot, ba um kwah ban bret ei ïa ka. Bad u la phah ïa ka ba kan pule noh ïa kata ka kot. Ha ka sngi ba bud, katba ka Tessa ka dang thoh notes ha kawei ka kantin, la wan u Hardin bad ki paralok ka jong u, ki la wan ban dih coffee ha kata ka dukan. Hangta ki la ïa peit iwei ïa iwei, ki khlem ïakren. Hadien kata la wan ka Step, ka Step ka la khot ïa ka ba kin ïa leit party noh. Kumta ha kata ka janmiet ki la khreh noh ban leit noh sha kata ka party. Ha kata ka party ka Tessa ka la ïakynduh biang bad u Hardin ryngkat bad ki paralok ka jong u. Hangta ki la ïakren ïakhana bad ki la phah ruh ïa ka ba kan dih. Ka Tessa ka la ong ïa ki ba kam ju dih. Hangta ki la pynbor ïa ka ba kan dih tang khyndiat. Ka Tessa ha kata ka por ka la shim bad ka la dih. Hadien kata ki la ïalehkai game truth or dare. Ha kata ka jingïalehkai ka jong ki, ka Tessa ka la jied truth. Ka Molly ka la kylli ka kumno ka dang soti ne em. Ka Tessa ka la sngew lehraiñ ban ïathuh ïa ki, ka la kylla noh dare. Hangta u Seth u la phah ïa ka ba kan doh noh ïa u Hardin. Ka Molly ka la phah ïa u Hardin. U Hardin u la wan sha jan jong ka Tessa. Ka Molly ha kata ka por ka la ring video ïa ki. U Hardin u la kylli ka Tessa kumno phi kwah ne em ban leh ïa kane. Ka Tessa hangta ka la sngew lehraiñ. Kam treh ban doh ïa u, ka la leit noh. Ba la phone u Noah ïa ka. U Noah u la kylli ka shano ka don. Ka Tessa ka la buhrieh ïa kata ka jingleit party ka jong ka. U Noah u la ong ïa ka, ym dei seh ba phi leit party. Ka Tessa kam lah shuh ban buhrieh, ka la ong hooid. U la kylli ka, ka dih kiad ne em. Ka la ong ïa u, ka dih tang khyndiat. U Noah u la ong ïa ka, kumno phim sngew lehraiñ ba phi dang long ka student ruh phi la dih. Ka Tessa ha kata ka por ka la pyndam noh ïa kata ka phone. Hadien kata ka la ïohi ïa kawei ka kamra ba don shibun ki kot. Ka la shim ïa kawei ka kot. Ha kata ka por la wan u Hardin. U Hardin u la kylli ka, ka leh aïu hangta. Ka la ong ïa u, ym don ei ei. U la ïathuh ïa ka, kata ka kamra ka dei ka kamra ka jong u. Hangta u la kwah ïa ka ba kan doh ïa u. Te sa ha kata ka por ka la sdang ban shoh jingïeit ïa u, ka la peit ïa u bad ka la mut ban doh ïa u. Ynda ka la pyrkhat arsien, ka la sangeh noh bad ka la leit. Katba ka dang don ha lynti, ka la ïohi ba la phah message u Noah ïa ka, ba ka kmie ka jong ka ka ong ba kam dei ba kan ïaleit party bad ki, ba ïasah ryngkat bad ka. Shuh shuh u la text ba u la ïathuh ïa ka kmie ka jong ka dei na bynta ka jingbha ka jong ka hi. Te sa ha kata ka miet ka la pyrkhat kam da ïohthiah shuh. Ha ka sngi ba bud hapoh klas ka jong ki, ka nonghikai ka jong ki ka la ïathuh khana ïa ki shaphang kawei ka love story, shaphang ka jingïeit jong u Darcy bad ka Elizabeth. Ka nonghikai ka jong ki haba ka kylli ïa ki khynnah skul shaphang kata ka jingïadei jong u Darcy bad ka Elizabeth. Ka Tessa bad u Hardin ki la ïatai nia shaphang kata ka story. Hadien ba ki la wai skul, u Hardin u la ong ïa ka Tessa, shong shit shisha ka jingïatai nia ka jong ngi. U la kylli ka, kumno phi pyrkhat hapdeng ka jong ngi? Ka la ong ïa u, hapdeng ka jong ngi kan ym jia ei ei ba nga la don samla. Ynda u la leit la wan u Landon. U Landon u la ong ïa ka Tessa, phi tip ne em shaphang jong u Hardin? Ka la ong ïa u kam da tip bha shaphang ka jong u. U la ong ïa ka, u Hardin bad u kin sa ïalong noh kum shi para, ba ka kmie ka jong u bad u kpa jong u Hardin kin sa ïashong kurim tymmen noh. Ha ka janmiet ka Tessa ka la leit bad ka Steph ba ka la phah draw tattoo ha kawei ka dukan. Ha kata ka dukan ka Steph ka la phah ïa ka Tessa ba kan phah draw tattoo ma ka ruh. Ka Tessa ka la ong ïa ka ba ngam nud, ïoh ngan shah mai ha ka kmie ka jong nga. Lada ka tip kan sa pynïap ïa nga. Bad ka la ïathuh ruh ïa ka ba ka kmie ka jong ka ka la don ka plan ba kan pynshong kurim noh ïa ka bad u Noah. Ha ka sngi ba bud ha ka kantin, ka Tessa ka la ïakynduh biang bad u Hardin. Hangta u Hardin u la ong ïa ka, nga don ei ei ban pyni ïa phi. Ka la phah ïa u ban pyni kaei kaba u kwah ban pyni. U la ong ïa ka, ym dei hangne, ngan sa pyni ïa phi ïa kawei ka jaka. Ka Tessa ka la kwah ban ïohi, kumta ka la ïaleit bad u. U la ïalam ïa ka sha kawei ka jaka ba don kawei ka pung kaba itynnad. U la ïathuh ïa ka, kata ka jaka ka dei kaba pynsngewtynnad bha ïa u ba un wan, ba man ka por u ju wan. Ynda ki la poi hajan jong kata ka pung, u Hardin u la law ïa ki jaiñ ka jong u bad u la kynthih sha kata ka pung. Hangta u la khot ïa ka ba kin ïa jngi. U la phah ïa ka ba kan phong noh da ka sopti ka jong u. Ka Tessa ka la sniew kwah ban ïa jngi. Ka la law ïa ki jaiñ ka jong ka bad ka la phong ïa kata ka sopti ka jong u. Ka la jngi noh bad u ha kata ka pung. Katba ka dang jngi bad u ha kata ka pung, ka la sdang ban don jingmut ïa u. Ka la kylli ïa u, u ïeit bha ïano ha kane ka pyrthei? U la ong ïa ka ba u ïeit eh ïa lade. Bad u la kylli ka ïa ka kyrteng u samla jong ka. Ka la ïathuh ïa u, u dei u Noah. Hangta u la phah ïa ka ba kin ïa ngam ksih noh. Hadien kata ka la ong ïa u, dei em ba phi kwah ban ïalong paralok bad nga? U la ong ïa ka, nga tharai ym dei tang u paralok. Te ha kata ka por ka la sdang ban ïeit ïa u, ka sien kaba nyngkong ka la doh ïa u. Hadien ba ki la dep ban jngi, u la phah ïa ka ba kan kylliang noh ïa ki jaiñ ka jong ka. Hangta ka la bat ïa ki kti ka jong u. U Hardin hangta u la ktah ïa ka met ka jong ka baroh shynriew, la lung ka mynsiem ka jong ka. Ynda u Hardin u la sngeh, ka Tessa kam pat hun, ka la ong ïa u, balei phi sngeh? U la ong ïa ka ba ngi dang ïoh por ha kawei pat ka sngi. Ha ka janmiet ki la leit ïa bam ha kawei ka restaurant. Katba ki dang ïashong hangta, la wan ki paralok jong u Hardin. Hangta kita ki briew ki la lorni shaphang ka jong ki. Ka Tessa kam sngewtynnad ïa kata ka jinglorni ka jong ki. Ka la ïeng bad ka la leit sharud. Ynda u Hardin u la wan, ka Tessa ka la ong ïa u, dei em ba phi ïathuh ïa ki ba ki la tip ba ngi don hangne? U la ong ïa ka u khlem ïathuh ïa ki. Ynda ka Tessa ka la ïathuh ïa u ba kan sa leit ïathuh noh ïa u Noah shaphang ka jong ki. U Hardin um kwah ba kan leh ïa kata. U la ong ïa ka, lada ka kwah ban ïeit ïa u Noah, khie leit, tang ba wat ïathuh shaphang ka jong nga. Ka jingïadei ka jong phi bad ka jong nga ka dei tang ka jingïalehkai. Ka Tessa ka la sngewdom ïa u, namar ba ka la don jingmut shisha ïa u. Ynda ka la poi ha ïing, katba ka dang thiah, ka la phohsniew ïa u Hardin. Ka ïohi u ba u la wan ha jingthiah ka jong ka. Ynda ka la kyndit, ka la ïohi ba ka dei tang ka jingphohsniew ka jong ka. Ha ka sngi Valentine's Day, u Noah u la wan ban ai syntiew jingïeit ïa ka. Ha ka janmiet pat ki la ïashongkai ryngkat bad ki paralok ka jong ki, kiba ïadon lang bad u Hardin. Ha kata ka jingïashongkai ka jong ki, u Hardin u la sngewsih haba u peit ïa ka Tessa ba ka ïashong bad u Noah. Ka Molly haba ka ïohi ïa u, u sngewsih, ka la leit noh bad ka la ïashong bad u Liz. Hangta ka la phah ïa ki baroh ban ïalehkai. Ha kata ka jingïalehkai ka jong ki, ynda la poi ha ka Tessa, ka Tessa kam treh ban leh kata ka jingïalehkai. U Seth hangta u la ong ïa ka, balei kam treh? U la pynbor ïa ka ban ïaleh kata ka jingïalehkai. U Hardin ha kato ka por u la sniew bitar, u la ktah kti ïa u Seth. Baroh hangta ki la pynsangeh ïa u. Kumta u Hardin u la sangeh bad u la leit noh. Ha kata ka miet u Noah u la sah bad ka Tessa ha ka hostel ba ka sah. Ka Tessa ha kata ka miet ka la pyrkhat sha u Hardin. Ha kata ka miet u Landon u la phone sha ka. Ynda u Noah u la ïohthiah, ka Tessa ka la leit ban ïakynduh bad u Landon kata ha ïing jong u Hardin. Ynda ka la poi ha kata ka ïing ka la ïohi ka kamra ba la pait ki tiar ki tar. Hangta ka Tessa ka la kylli u balei jia ïa u. U Landon u la ïathuh ïa ka dei namar ka jingbitar jong u Hardin bad u kpa jong u. Bad u la ïathuh ruh ïa ka wat ïa u ruh um treh shuh ban kren. Kumta ka Tessa ka la leit ban ïakynduh bad u Hardin. Ha kawei ka kamra ka la ïohi ïa u ba u la shong dih. Hangta u Hardin u la kylli ïa ka, phi wan leh aïu hangne? Ka Tessa ka la ong ïa u, dei namar ba nga la khuslai ïa phi, nga khlem poi pyrkhat ba phin dih kumne. U la ong ïa ka, phi tip hi em balei nga dih? U la dih bad u la pynhap ïa uta u bitor jong u. Uta u bitor u la pait. Ynda ka Tessa ka la lum ka la lang ïa kita ki bitor kiba pait, ka kti ka jong ka ka la shah ot ha kita ki bitor. U Hardin haba u ïohi ba la mih snam ka kti ka jong ka, kumta u la tah dawai bad u la pynkhuid ïa ka kti ka jong ka. Ka Tessa ha kata ka miet ka la sdang ban ïeit bad ka la sdang ban shaniah ïa u. Kumta ha kata ka miet ka la ïeit bad ka la ïathiah bad u ha kata ka ïing ka jong u. Ka la chet kylla ïa u Noah. Ha ka por step ka la khie na ka jingthiah, ka la leit noh sha hostel. Ha lynti ka la ïakynduh bad u Noah. U Noah u la ong ïa ka, shano phi leit ba nga la wad ïa phi bad nga la phone bad text message ïa phi ruh phim reply. Ka Tessa ka la thok ïa u, ka la ong ba ka dang wan na ïing jong ki paralok ka jong ka ba ki donkam ïa ka. Ka khlem ïoh receive ïa ka phone dei namar ba la lut battery ka phone ka jong ka. Noah um lah ban ngeit ïa ka, u la ong ba ka kam aïu kum kata ha ka por shiteng synñia. Ynda la wan u Hardin, ka Tessa ha kata ka por ka la tieng. Ka la phah ïa u Noah ba kin ïaleit noh sha poh hostel ba kin ïoh ban ïakren. Noah u la sniew dom bad u la sniew bitar. Um treh shuh, u la leit noh sha ka kali ka jong u. Ka la kyrpad ïa u ba kin ïoh ban ïakren, hynrei um sngap shuh ïa ka. Tessa ha kata ka por ka la sngewsih bad ka la leit sha hostel. Ynda ka Step ka la ïohi ïa ka ba ka la ïam, ka la kylli ka balei jia aïu. Ka Tessa ka la ïathuh ïa ka Step ba la ïalait ma ka bad u Noah. Ka Step ka la sngewsynei ïa ka, ka la khot ïa ka ban wan ha ka jingthiah ka jong ka. Ha kata ka sngi hadien ba ka la wai skul ka la ïohi ïa ka message ba phah ka kmie ka jong ka, ka kwah ban tip kaei kaba jia hapdeng ka jong ki ba la ïathuh u Noah ïa ka. Bad ka la ïohi ruh ïa ka message ba phah u Hardin ïa ka. Kumta ha ka janmiet ka la leit ban ïakynduh bad u. Hardin u khlem poi pyrkhat ba ka la wan ban ïakynduh bad u. Haba ka ïathuh ïa u Hardin shaphang u Noah, u Noah u dei u samla ba ïeit jong ka. U Hardin u la sngewsih. Haba ka ong pat ba ka kham ïeit palat ka dei ïa u. U Hardin ha kata ka por u la sngewthuh ba ka dang ïeit hi ïa u. Ha ka sngi ba bud hadien ba ki la wai skul, ki la rieh hapoh kawei ka library. Ynda la khang kata ka library, ki la shim ïa kawei ka kot love story. Katba ki dang pule ïa kata ka kot, la wan uwei u nongpeit jong kata ka library. Ka Tessa bad u Hardin ki la ïarieh bad ki la ïaphet krad na kata ka library. Ha ka sngi ba bud ka Tessa ka khlem leit skul, katba ka dang ïaleh jingïeit bad u samla jong ka hapoh hostel. Ka kmie ka jong ka ha kata ka sngi ka la wan bad ka la lap ïa ki. Hangta ka la shah mai shah tim ha ka kmie ka jong ka. Ka Tessa ka la pan map na ka kmie ka jong ka. Ka kmie ka jong ka ka la phah ïa ka ba kan ïalait noh bad uta u samla jong ka. Hynrei ka Tessa kam ngeit bad kam tieng ïa ka kmie ka jong ka. Ka la ïasaid lah bad ka kmie ka jong ka. Ka kmie ka jong ka ka la sniew bitar, ka la pyndam noh ïa kata ka jingpynshong hostel ka jong ka ïa ka Tessa. Ka Tessa naduh ba ka kmie ka jong ka ka la pyndam ïa ka jingsah hostel ka jong ka. Kumta u Hardin u la ïalam sah ïa ka ha kawei ka ïing ba ki sah ïing wai. Ha kata ka ïing u Hardin u la ïashong ïasah bad ka. Ka Tessa ka la shaniah bad ka la ïeit shisha ïa u Hardin. Ryngkat bad u Hardin, ka mynsiem ka jong ka ka la dap da ka jingsngewkmen. Ha ka sngi khawai u kpa jong u Hardin ba u la ïashong kurim tymmen bad ka kmie jong u Landon. U Hardin u la ïalam ïa ka Tessa sha kata ka jingïakhawai ba khawai shong kurim u kpa jong u. Hangta ki la ïakynduh bad u Landon. Bad ki la ïakynduh ruh bad u kpa jong u Hardin bad ka kmie nah ka jong u kiba ïajong kurim. Ha kata ka jingïakhawai, ka Tessa ka la ïachad ïakmen bad u Hardin bad ka la ïahap kurim ruh bad u ha ka sien kaba nyngkong. Ha ka sngi ba bud, hadien ba ka Tessa ka la wan na klas, ka Molly ka la lorni shaphang ka jingïadei ka jong ka bad u Hardin. Ka Tessa ka la ïathuh ïa ka ba ka la ïalang samla bad u. Ka Molly haba ka ïohsngew ïa kata ka la bishni. Ka la ong ïa ka, wat mut ba u Hardin un long kumba phi ïohi. Ka Tessa ka la rkhie ïa ka bad ka la leit noh. Ynda ka la poi ha ïing katba ka dang pule kot, ka la ïohi ïa ka message ba phah ka Molly ha ka phone jong u Hardin. Haba ka pule ïa kata ka message ka la pynartatien ïa ka shaphang u Hardin. Ynda la poi u Hardin ka la kylli ïa u ka message ïa u kum kata ba la phah ka Molly ïa u. U Hardin u la ong ïa ka ba um tip ei ei shaphang kata ka message. Ka la ong ïa u, kumno phim tip haba ka la phah message ka phone ka jong phi. Hardin ha kata ka por u la leit noh. Tessa ka la kylli ïa u shano un leit. U Hardin um ïathuh ïa ka, u la leit noh ban ïakynduh bad ka Molly. Hadien kata ka la phone sha u, u Hardin um receive ïa ka phone bad ka la text da ka message ruh um reply. Ka Tessa ha kata ka por kam shaniah shuh ïa u. Te ka la leit ban wad ïa u ha kawei ka restaurant, ka la ïakynduh bad ka Molly ryngkat bad ka Steph. Hangta ka Steph ka la kylli ïa ka, dei ne em kaba shisha ba u Hardin u la ïasah ryngkat bad phi? Ka Tessa ka la ïathuh ïa ki hooid ba ka la ïasah bad u. Ynda la wan u Hardin, ka Molly ka la pynshoi ïa ki. Hangta ka Tessa ka la sdang ban bitar ïa u Hardin. Ka Molly ka la pyni ruh ïa ka Tessa da ka video ba ka ring ha ka jingïalehkai game ka jong ki. Ha kata ka video u Hardin u ong ïa ki, ha ka sien ba nyngkong ka Tessa ka dang lah ban kyntait ïa u. Ha ka sien ba ar pat kan ym lah shuh ban lait noh. Shisien ba ka la treh ïa u, ka Tessa kan sa kut hi. Ka Tessa haba ka ïohsngew ïa kata ka jingkren ka jong u, ka la sngewsih bad ka la sngew bitar ïa u ba u don jingmut ban ïalang bad ka tang ban ïoh ban lehkai ïa ka. U Hardin ha kata ka por u la bud bad u la pyrshang ban pynsngewthuh ïa ka. Wat haba u ïathuh shisha ba u la ïeit ïa ka, hynrei ka Tessa kam shaniah shuh ïa u, ka la ïam bad ka la ïeh noh ïa u, ka la leit noh sha ïing. Ynda ka la poi ha ïing ka la pan map na ka kmie ka jong ka. Ka kmie ka jong ka ka la kylli ka balei jia aïu ba ka la wan phai sha ïing. Ka Tessa kam kwah ban ïathuh ïa ka kmie ka jong ka. Ka la ong ïa ka ba ka kwah tang ban pan map na ka. Kumta ka kmie ka jong ka ka la kloi ban map ïa ka khun ka jong ka. Hadien kata ka la leit ïakynduh bad u Noah ba ka la sngewthuh ïa ka jingbakla ka jong ka. Ynda ka la ïakynduh bad u ka la pan map na u bad ka la ong ïa u ba kan ym pynbong shuh ïa ka mynsiem ka jong u sa shisien. U Noah u dei u briew ba ïeit hok ïa ka, u la kloi ban map ïa ka ba kin ïadon biang sa shisien. U Hardin ha ïing u la shong sngewsih bad u la pyrkhat ïa ka Tessa ïa ki por kiba la leit. Tessa ka la leit biang sha skul bad ka la sah biang ha ka hostel ba ka ju sah. Hashwa ban kut ka semester ka jong ki, ka Tessa ka la apply internship ba kan pyndep ïa ka jingpule ka jong ka. Hadien ba ka la ïoh, ka la leit interview. Ha kawei pat ka sngi hapoh klas, ka nonghikai ka jong ka ka la ai ïa kawei ka jingthoh kaba thoh da u Hardin, kaba u thoh hi ïa ka story shaphang ka jong ka. Ka Tessa ka la peit ïa kata ka jingthoh. Hangta ka la lap ïa ki dur ka jong ka bad ki jaka ba ka ju leit ryngkat bad u. Haba kut jong kane ka film ka la leit ïakynduh biang bad u Hardin ha kata ka jaka ba ki ju ïaleit kai bad ïasum ha ka pung. Hangta ka Tessa ka la pan map na u Hardin ba kam lah shuh ban ïeit ïa u, namar ba kam kwah shuh ban shukor biang ïa u Noah. Te kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.